Sasisen ngai ku play fi da ga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu blain gur khui fi paralok da ga tien ga bagi kran na ga wei ga por bat kan thu ni ga jing kran ka ba manta bat nga pdiang so bai fi ha ga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu ga ba fin sha score ga tien jong play gayai ong ba ga jing duai jingi ha bang ile ni ga channel ga deba Pi baru akibat ngap hinyo ga ji kai ke ba don nongrim ne ka tien jong play gam de stai ji kai ga bala shiliang Rega ji kai ga badadon nong rim ne kaktian jong blai khnang ba kan te ga jim jong fi kan kedaulan ti kan ai ga jaga yang ga baskham na ga kaktian ga jong try to blain kur khui fi ne ga por khuble shibone fi gi baju ai ga jing kan tho anyai ban ga ta khuble shibone fi gi baju duai na mar jungi jing duai jong fi ga de ga jing kur khu ba kraw ingi aga bangila ban teng ban kran ne ga kaktian ga jong try oblain kur khui fi Hagan ga ganti ga bamanta ngan phaino shagi jingkran ge bede bat gisi ge bakhat do la se kat to kan sian ibede gisi bakhat do namar bangi em gisi ge bakhat do nganget ka dei ka ba kalong ga ba dei ngam banang bangin kran hi na ga por pangi si ge bakhat do namala dangim yo jing shai gisi bakhat do na ga tien jom le na ei pat ngin yo jing shai pat ga jing duai jonga ka dei ba fin long bala kurkhu da ga tien ga banga kran menta Ngai kerta ini ke jing keren jonga menta ki artli ki jing pen kre ki artli ki jing pen kre ngan keren ke benta ka ban kong ba ha ka teo ka ban ka ba buat ngan sakren ke benta ka ba ar fi hang ne par thai don artli ki jing pen kre da snga ba kata hang ne par thai menta hi don artli ki jing pen kre ka wai ge jing pen kre ka ba kan jado ka wai ge jing pen kre ba kan jam siam ka wai ge jing pen kre ka ba kan ja par thai ka wai ge jing pen kre ka ba kan jam nang Kawai ka diga jimpeng krek ka ba kenja ksoi sendan ngan ong. Pat kawai pat ka diga jimpeng krek ka ba kenja belai. Di klam dapan slam ngan kran ya ka diga jimpeng krek ka ba kenja do. Ka ba kenja perthai ka ba kenja ksoi. Ka ba dan hang niya perthai menta ngan kran ya kata. Wat klat dan artli ki jimpeng krek ang niya perthai. Bat ngan ong sashi sien ngan kran tangi ka ba ningkong. Ka jimpeng krek ngan kran menta ka sien tangi ka ba ningkong. Ka ba kenja do. Ka jimpeng krek ba kenja perthai. Ka ba kenja ksoi sendan. Kani ga jingpeng krek ga baneng kong ga ba kenja do kenja perthai kenja ksoi ngong ifi sai sien snap ha ka de ga jingpeng krek ka ba ubriu upen krek hang nia perthai baniaten ju bor bat ublei haki wai ki tien ban long blei hino sendan da ubriu yo para briu om tang ban senchar om tang ban long halor om tang ban long khli en re ban long blei no sendan da ubriu yo lo jong para briu Dis ngap bangan ai fini por hai ni jingkai balengkot i jangan nya katu kane ter ke ban yarap ifi bakan long ga jingkur hui fi haga ni por to ngan sedang daga populen daga Genesis kelang balai ga dekhot ga basau bat ban rio asau san rio Genesis lang balai sau san rio tien job lai kong bnes ngap bagai ga bejayo adam at ke em edan Kaktian jawab lagi kamu, kani kani ke jing penshai ba ubsen ulet ban penshai yo adam berkem ubsen yo kamu namar ublai utip bahaga taga sngi ba fin bam na u an sapen pe yi hikmat jeng ping bat fin longkum ki blai yi ba tip ga ba bha ba ga snio de ba kata ga brio kalau yo i ba utau dieng ulong ba bha utau dieng ulong ba bha Ya kaban bam bat uba itnat igikmat ba uding uba bet ya kaban penstat kala shim nyau tau so jong u ba kala bam ru bat kala ailam de halau tunga uru ula bam bat bai ni kitien bong bau besen uang ya ka em wang pin long kum ki blai nang ta uding uba bet ya kaban penstat bat bai ni art ligi kitien pin long kum ki blai ngan shim tini kitian ubsen u setan ha gedor jong ubsen lengba ubsen ula lek ban penshai ya ka em namar ba ka em kala tip ba oblei sha ban bam ya udin jong ga jing tip e ga ba ba ga sneo handrai u setan ha ga jing penshai jong wang pin long kum ki blai nadu nang ne par lok fidan ka man sau tho bala penki ngan bu da gwe ga kitian ga ba kham dai ngan ong kum ne lapen kbi lapen kwa ya ubriu ba un long blay nadu nang ni na Genesis nadu naga ni ka benta ka ba tho ni lapen kwa laktik ya ubriu ba un long blay oh ngan ai fini marta ka daw ka jingpen kre ban long blay ubriu ka dei ka ba ki spa pat ki hajar snam but
ka ega bangadon ba nang ifi ni ka por dei baka wan jabat ka wan orlong haga ni ka pateng benriu jongi menta ngi em nambar kata kata ha ka por ka ba kot para lo ngi em ka por ka ba kot to ino kum tu da tho Genesis phila yang tu balapan khi lapan kwa ai ubri bon long blai na du nang tu na Genesis ngitip ga beja anda adam ubam bat ka em ubam ki la pop persha blai la be ki ne ga jun ka chong blai la be na ka per eden ka por thai ga la roi ga dap da ga jersi ga dap da ga le jubor ga dap da shibon ki ai kai ublai upen khu ja ka por jo nawa handai ga tien jo blai kang ya biang ki por sa chisen tang ha ga lonong ga ba khatway fill up ba blai u ya tunju bor biang ba ma binga ba ubri u ya tunju bor biang ba blai sa chisen haga kitab Genesis kalong ga ba khatway ga dhot ga ba saw fill up ba blai u kwa ula kalami biang ha ka donot ka jong ubri u kumno ba ni le persaya blai kalami biang aga do no jong bru kum no bani la pershayo play Genesis khatway ga dkhat basaw kong kum no kila ya ongru yang ine te ga nong ba ka wo yel jing bat ya ka kut ru ka wei ka ba ka clear jong ka kan kot hadu beneng ka clear jong ka kan kot hai hadu beneng kata ka dei ka ba ya kon persha ka ba kwa ban le pershayo play paralog na kwa bani fine ko da fiai ter ka Bible na do kini ki ai ke banga pan ifin in Genesis hangta ka ba jah Eden nang ta ka ba jah po hang ne po Bible ba ublay ula le ba ki bru ki le pershay ublay ka hadu ba ublay ula pun baklano ai ki tien ba ki me su thu shu para maki bar ki le prano rai hang ne na bar ki don ka ju ka tien ki de kran ki lamut ban tai ga jing tai ga ban long ban kot sndon ne ka beneng ga tien ga jong ublay ben le pershay ublay rai ngite para na ba ka ne kala pulam no ubriu uyai don be ya kata ga don ban long blay ban kwa ban long blay ka yai sa ga don jong ubriu u setan ula besut ya kane nadu nang tane Genesis fi pule ka Bible ngi pule kisiem Pharaoh jong Egypt kim dai tang kisiem kish katkum ka jinglong jeng kisiem Egypt kishemela de ba kidai ki nong mi khmat jong ublay kidai ki blay ki demand ki dawa ya ki pai ki rayat bakin mane ki lamane ki kum ki blay ni pule ga Bible shibon kum kita ha ga ktien don ki nuksa kum kita ha ga ktien jom lai ngapani fi tangi we ar let's say ba way part fill up aka Bible de Nebuchadnezzar ude uba peniela de ba ulong ublay wi lep ban yele persaya ublay uba kran giktien gi basarong hado kata kat hado ba ulayo ka jingsneng na ublay ha ka bangi pule na kitab Daniel ya ka bangi me kran ya kata hare ngiyo i ba uniru udai uba yele persaya ublay uba kwa ban long blay da file cha history jang ka perthai pek no cha history jang ka perthai gi waja perthai nagawi ka spas nam shagoi spas nam nagawi ka por shagoi ka por jumi kibrio ki ba kwa ban long blay jumi kibrio ki ba le blay yelade mi ki jong Napoleon mi ki jong Hitler but ki way ki ba yele ngabob nong ki ba kwa ban long blay yelade bakim dei ba ki kwa tang ban sanshar kim kwa tang ga bor ki kwa snan ban shong ban long kum ki blay ban long kum u blay ngabob nong kano si sen ya ka jingkwa ban long blay la besut na don tay Genesis paralog kata ga de ga jingpun khare ga batrem ga bakanja ga do ka bakanja perthai ga bakanja ksoi sindan ga angi fina da mena to nang tam dei tanginong sensar but don shibon ro ki ba kamel de ba ki dei ublay don shibon ha perthai ki ba mi na ka wei ga sport goi ga por de ki spas nam but hadu manta ki ba kamel de ba ki dei u Jesus Christ oh ngakwa ban fine por kata ka dei ka jingkwa ban long blay ka khlam kan ria na ka dono jong bre yai mi be na goi ka por sa goi ka por na goi ka por sa goi ka por na lo nang tapat ke ga bang don ban fine ka por don pat saki kin ja kin hon ki berit ma pinga ki don pat saki kin hon ki beri ki secret societies don pat saki kin hon ki beri ki bala atrai menta de ki spasnam kibala atrai menta dagi spasnam kiba ka jingtrain na bari na lendat jengi kalong kumno banon rano ya ka jinglong ka wei jeng ka perthai ni kataka NWO kan New World Order banwan rano ya kata bat kin sasai ya ubrio uban long om tang nong sinsare ban long blay
Oh ngan ong say sien wat kelat. Don ru te ki secret societies ki kenhon ki berre ki train landat ki ka agenda jeki ki jingtrai kam jeki nangta landat kum no wanon ra no ega perthai shitlup ban long ka way ban say yo way no sin shar uban long blaze dan. Para lo ngak ka fini por ngi ema ka por ga bakut kata ka don hajan e. Kata ka don hajan e. To namar kata ka daw ngan ong kum ni lada fi page bha fi watch das ngap bhai ka bang lada fi page bha fi watch ya ka jingkran jangki bakrau ki batri jang ka porthai menta ya ka jingkran jangki dong sin shar porthai menta ya ka jingkran jangki to ki nong yalam ki bahakmat ki top official jangki to ki international organization kitu ki kenhon ki ba pech shitulup perthai oh ngana sisian paralok da fi pech ki rukam kran jangki finda snap finda pensyong dor bha kidai ki bala plat jenhau bu da kata ketien khasi kidai ki ketien plat jenhau bangi sedang ban sauthu ya kata ka bari ka ban lendat ka bala buri laslam rimata kam dalong ri issue kawai ne ginuksa kaktian NWO New World Order kamdai syu kaktian kabala bore kadai kaktian kaba baro unong sinchar perthai ki president ki prime minister ki kran ki penmi ya kata na goi gapor shagoi gapor ngan ong si sen ki he ki han ki top official amtang jong ki ri jong ka perthai rei jong ki international organization ki ktien plat jing hau ki sang ban pau ye kata ka bang isang thu mata badon ke ai ke beri don ke ai ke ban landat nang tai ka bal pen khre ban penlong e ka perthai ka we ngan ong sai sian kata ka dei ka basisha o namar kata ka daw ngadon man ong fini ka por paralok ngadon man ong fini ka por kata ka dei ka bang yo i sai sian ngan ong watch pen ma fi ke jingkran ki he ki han ki president ki top official ki nong yalam ki banak mat jang ki international organization fin yo i kata fin sngot ho e kata beki de ki tien plat jing hau ki bada fi perchong dor ki jingran ki mot playang ka don ka bari ka badan nang tai ki don ka bari la sing anam da kran e kani na bar lada nga kran tai kani kan lapmet ka por tang hang ta dengan su ai tang kata ba fin dop sngot ho dia martaka daw paralok wat ki jingja ki baja per thairu sachi sen wat ki ai ki baja hang ne per thairu wat ki ai ki baja hang ne per thai ki badai ka thma ki badai ka shongsuk shongsan ki badai ka ba ka ji kulmar ka per thai ki badai ka ki ai ki bala ban pen ki wen ni ki ri jang ka per thai wat ki babon ki jingja ro kidai ki bala persang ban priat deki kidai ki bala control deki ki jingja bro ki dan hake jing control ke jangki ta ki hespa ki hepo jangki ta ki bala penap shrip tu panang ta landa ban wanra e ke jinglong go we jang ka perthai mar ta ka daw balai ka ne ka don namar la besut e ka ne ka jingkwa long balai nado nang ta na Genesis bau senyuang e ka em Phenomia mdre fin long kum ki blai bat ka emro ka yu i balada ba me ni ude uban pen start oh das gap bai ka bang keran paralok das gap bai ka bakran hadda ka bang ong fi ki ai paralok daga bang ong fi ni ki gai nado ki siem menandai haro Nebuchadnezzar ki kwaban long play ki dictator ki bobon ki mi apertai Napoleon Hitler shujer kerteng iwar nang ta don si bon se ki bro ki bakam blay ki bakam ilai ki Jesus Christ na goi ka snam spas nam nang ta don ki secret societies ki ba train beri nang thelal ndai tang ba mentang isang man sau thu lanang ki sur ba ki kran ki kentien ba ki kran ki lanang pen pau ya kata ka beri lanang pen pau kam da dei shu ka beri hatu kata ka bang adon bon ong ifini ka por parlo kat hadu baga Bible ka ong baga jingbayan ka jingbam nyo hukum kala trai lupa ngan ong sachi sen da ngap bhai ga bang ong lara fi pensyong dor fi pensyong jingmot ya ka ai ka baki kran ki he ki han ki president ki prime minister ki nong sanshar jingri jing ka porthai bat ki to ki brio ki nong yalam ki bahakmat ki top official jang ki international organization
ki kinhon ki bape ki badaya ki shitulok perthai bu da kam kumta da gaktian kasi pi self pin sa so tho ba plan ga don ga jingbom yo hukum ga kraw hado kata-kata pi pule ya kata hai ka bar ki tesalani kala na ga bar ga khat ka banyo ba gaktian jong oblai ka nganda plate ga bible ba nganda pule ka ar tesalani kala na ga bar ga khat ka banyo gaktian jong oblai ka kumne tangan pulih ka art seleni long ba ad khat banyo kong kum no ka bible kom ne abang akrani kita ge nga kafin penchong dor bahai ne ga khat namar kata ga jingmayan ga jingbam nyo hukum kala trei lupa da kata ga fio snow ba kikran ki he ki han ki ruspa ki babat ya ka bor hapert hei menta pisau thu plan ga jingbam nyo hukum ka jingbam nyo hukum shu ya oblay nan ong season ka jingbam nyo hukum shu ya oblay kala atrai lupa kamen siam jong ukrislam ler kala adep don lupa hang ne perthai tang bangi klampat ye uno tau ban lang ukrislam ler rei ka spirit jong u kamen siam jong ukrislam ler kala atrai lupa ka jingbam nyo hukum babul kam no namar kata ka jingbam nyo hukum kala atrai lupa tang ba don we ubak menta tan dan weng no yo ngan sawan ben sene ga dekat sasisian paralog ngan sawan ben sene ga dekat sasisian to fitep bakaktien jong ublay ka Bible kong andala weng no yu ngin sekren u euta uba ka Bible kong u euta uban sa weng no ban weng ne perthai ka Bible kong sapun pau yau ta bre jang ka pop sapun pau yau ta khon jang ka jingjot ong ka ni ka ju ka jing tho na ka ni ka ju ka shithi ka Bible kong anda kum ta gan sapun pau ta bre jang ka pop sapun pau ta khon jang ka jingjot yau kristal lam ler la khot u khon jang ka jingjot u bre jang ka pop on sapen pau utaken uba usetan ula besut nadong tane Genesis but ka jingtlan jing ni spas nam khai ka khlam kan ria ka jing kwa long blay jong ubrio kaya isa ha ka do no runar jong ubrio na koi spas nam je koi spas nam ba ubrio ukwa ban long blay ha ka wi si ka sawan ja ka ni pon siyo ban long blay ringam pat nganupat jam shataban kran nganupat jam shataban kran ringan let shwa shaka ebe ka tin jong blay ka Pipule ka kitab jong Daniel kanang bakhat ar ga khat ka basaw nganda plate ka Bible bakan ya rap yingi Daniel kanang bakhat ar ga khat ka basaw ga tien jong oblay ka ongkom ne let's see fitip bhai ga Daniel khat ar nang ga khat basaw tien jong oblay ka omne henry me ko Daniel to tap igiktian Sabha, Wangel jong oblay wang yu Daniel rei me ko Daniel to tap ikiktian ba to pendai lahaya ka kitab hado ka por jang ka bakot ken ong ka afide por ka ne ka ong ka por ka bakot ken ka dai menta ba Daniel kumba arhajar san spas nem ga ne ga jing thulupa jong Daniel kala long hado menta kumba arhajar san spas nem ga ne ga jing thulupa jong Daniel kala long kadang wanja haduk mentah kan ke dia jongi mentah kan mau ngingi dai ka pateng menriu ka bakot paralok ka pateng menriu ka bakot ka ban kot kan ke ya jengga jeng ayai wangel Daniel pendai dah hai kan ke kitab ko Daniel haduk ka por jengga bakot ken ha ka por bakot kan langom no bon kin fashion e basata ba ka jing tip kan roy ka babu kang ka jing tip kan roy ka wei ka mga don ban ang ifini ka por dai kan eh Daka juk ketiar ka bau setan uyo aban penan kam ha Eden. Daka juk ketiar u setan un penan kam gini sigi bakado. Sashi sen. Daka juk ketiar ka bau setan u penan kam ha Eden man pen hap yo brio. Daka juk hi ketiar un penan kam ha gini sigi jongi menta kene ka ya ka bakot. Kai kata ka jingtip. Ublay ong yo Adam Haga Genesis kelang baar kat san kan reu kan nyau ya kata dengan daplit ega Bible kan yarap ingi ublay wang yo Adam haga Genesis kelang baar ga kat san kan reu kan nyau wang kumno baru try wa ublay la shimita ubreu bo la boyu haga pereda nega ban try ban sumare ka nangta baru try wa ublay ula hukum yo ta ubreu dong how now ding baro haga perega ba mela ban ba me hre yo ding ga jingtep ka ba bar ka sneo Menom yo baham no una bahakata ka siba man baham no daga bayap man yap si shaken. Ublay ong yo Adam yo ding jong ka jingtip ka bahaba ka simem bet ban bam. Na malada me bam man yap. Ringitip ka babel kong Adam bar ki bam te menang ka sedang daga taga Bible ba Adam ba ki bam. Henry ki
ban kran be ga ktien ga balungkat ba ga badai u adam bad ka em ki klem yap ka ni ga jing im do ka jing im brio jing ki ka ba yap ka ga jing im min sem jing ki ka ba yap ka ga jing im min sem jing ki haki we ki ktien la pen kot no e ka jing dei jong u blai bad u brio ka jing yap ka jam min sem ga dei ka ta ba ka kot no ka jing dei jong u blai bad u brio sashi sen nga nai fin por daga jo katiar ka ba setan u yo adam bad ka em ban pen kot ya ka jing dei jong u bad u tao nong tao jong u blai daga jo katiar u setan un khanyat ya kan ka perthai ngano si sen daga jo katiar u setan un khanyat ya kan ka perthai shaka jing penrem ka ba triam ka jong u blai shaka condemnation ka ba triam mat ka ba shirkhai ka jong u blai kaya kita katiar u setan punan ka mahang tai ka jing tiap hagini kisi ba khadoro u setan punan kami ka jing tiap ngi ema ka bukum kata ka por ngi ema ka bukum kita gisngi parlok bakane ka jing tiap kani ka jing start jang ka jing tiap kumbo ang Daniel khalar long ka dekat basau bah ka sngi ke ba khadu ka bakot ka jing tiap kan roi ngi ema ka juk jang ka computer ngi ema ka juk jang ka internet bar ka perthai menta ka tulun stat palat hadu kata-kata gani ka jing tiap ka bang yu imenta ngi ema ka juk jang ka jing tiap bai perthai jang ila ret hadu kata-kata hakmat jang ka computer iperthai jang ila ret hadu kata-kata ngi ema ka perthai ka ba ka jing tiap ka roi stat hadu kata-kata la ka jing stat jang ka jing tiap ka dei ka ba la stat hadu kata-kata hagini gisi jang imenta ringan ong sai sien u adam bat ka em kila hap shaka pop namar ka jing tiap ka perthai jang iru kan sa khanyat sa sien shaka condemnation shaka jing penram ka ba triam ka jong ublai namar ka jing tiap paralog namar ka taga daw ka bible ka yathu ingi ngarong sien ka bible ka yathu shai ka daringi ba anda ka ne ka jing tiap ka ba don menta ka juk jang ka science ba ka technology ka computer ka mobile phone ka internet ka ba don menta ba anda ka ne ka juk jang ka jing tiap ka tre ha ka bor ka ba pura jang ka gap bhangan si sen anda ba ka ne ka jing tiap ka ba don menta ka tre ha ka bor ka ba pura jang ka dei hang ta ken ubriu unsayo ban leblai sashiwat anda ka ne ka jing tiap ka yo e ka bor ban tre ka bor ka ba pura jang ka climax jang ka ba kut jang ka ubriu unsale blai pratai kata ga ba thu lupa ka bible ka kitab genesis ka lang ka ba khatlai ka ya thu ya kata ga jing sisa ka ba khrao ngano si sian ka kitab genesis ka lang ka ba khatlai de pipulin nado basdang jang ka kitab ama penga ka kitab jing pun pau ka kitab jing pun pau ka lang ka ba khatlai nado ka basdang ka ya thu ya kata bahaga ba kut anda ka jing trai ka ba pura jang ka jing tip ka ba don menta ka wana ka bor ka ba pura jang ka ubriu unsalam blai pratai ni puli nang ba khatlai ka khot ka ba khat saw khat san khat riu khat nyongan puli ya ka yai sha bangan puli ba chi sen puli ka babul gam no khalai lo nang ka khot khat saw khat san khat riu khat nyau ka tien jong oblai kong kom nes ka bham to tien jong oblai ba ka crunch phang u nong thu palam ler kum no ba on stray ka kam jong u kum ta u nong kran kum ta spokesperson jong u krislam ler tien jong oblai kong no snga bham tiu syukur no kita gi besonga ka khandau da kita khla ai ka bala ai bor u ban le akmat jong ta umrar khlau to ngan poisa ka dekat bakarsan ule ayu syukur gi brio na taule ayu u ai bor bat la ai bor hi u ban ai ka men sime ta ka dor jong ta umrar khlau skabhala la ai bor ha u ban ai ka men sim ban ai men sim haka dor jong ta umrat khlau ba kata ka dor ta umrat khlau kan le ayu kan dayo ban kran bat ban yo ban pelong bakat ki ban ommani kata ka dor jong ta umrat khlau on pen yap no yaki ka tian jong play kong no une u nong itu lu palam ler u balong u spokesperson la ne u nong kran u nong mikmat jong u krislam ler un pelong ka perthai bara bakin mane u krislam ler bakin da thaudor bakin da buah lagi jong ki ye balada kim mane ya u on pen yap yaki namar ka ne kala dei ka por hakata ka por kaban saja kaban sawan hakata ka por la tap da ki computer chip aka shalang mat bat ga ktiga mon jong u brio ka
katakin ka dega jing tray ka ba kaba pura jong ka jing tip ka bangi imenta ka tray haga daga por kan Bible kong on tap yaki biochip haga shalang mat baga ketika mon jong obrio paru blay abat obrio on salang blay uno thulu palam ler on pelong ye paro bakin mani kin dam ya ukrislam ler kin thaudor kin bu aka yeng jo but naga computer naga master computer le singala panong gumta laban i manu ba mani but ki ba mani on penyap ki bare on penyap namar ha kata gapor ki brio kim desu ki brio ngatong ki di mrao yo ya ki tray ki ta ki let ki wan ki thia ki dam ki le kano la yo ilot kam don show ka privacy kam don show ka jinglong shimat jong brio haga daga por nada kim mani la penyap de hang fi so tho na u krislaner wan u bat ya ka niam u le blay la de i kumba kata ka jingkwa jong ubrio ban long blay i kumba kalawan urlong haga ni ka por am tangga tagak tien jong blay kong shishob no baru penlong e baro ki baret ki bakrau ki baret baran baro ki bakrau batri ki baruspa ki bedok ki ba lai lo ki mra bo an bu ya ke hakikti aba on bu ke dak alor ke ketiga mon la ne ke salang mat jengki baru no ru onom laban thiet bandi handai tangu tang ba dan kata gadak ka kerteng jong taw mrat hlau ken la ne kata ka jingkhen jeng ka kerteng jong mar ta gadaw ngana sisin nga si ong ige parlok nga si ong ru on nga yalap nga si ong ru nga hikai jing sangong la ngi pule gini ge jing tho kini gi khat bible banga pule mentan khat lai lanong khat saw ka sang kan re khat nyo kitab jing pan pau ang puli wat tang sau pus nem men shuarong inam so tho ini gi jing tho am ne ngaron sien la ngi puli tang sau pus nem men shuarong inam so tho ni gi jing tho na ngim so tho kamot yo kini rementa ngim dadan kam e balong kita ki start ki jhat computer menta mangi ki bom da tip e ru ngila ya so tho hi bakata ga de ki jing sha ga bakhrao ba ga ni ga juk start menta ka jing pen khre jang ka por thai ga de ba ha ka wai sngi hi on sa tap de ki biochip ha biometric chip ha ka shalang mat bat ka ketika mon jong brio ko mga loong mene ki he ki han kita ki ruspa kita ki babat ya ka perthai nalandat ki jupen mi hi ki jupen la jing hau hi kita ki jat ketian bah ka wai ki si he an register ya brio poro aperthai da ka bale komta number ta ka da nga ong hi fi mene pej bha watch bha ya ga jingkran jo ki he ki han ki riu kraw kita ki babat bor kita ki ruspa ki babat ga perthai nang tain le pej bha ga jingkran jongi phisung thu ba kamdon shu ka bari kata ga baki plan ga baki mot regi baro ka bangadon ban ang fi anda ka nega jingtep ka bang yo menta la poi 5G la ka internet kelas tet hadu kata ka le singim tip sakan poi sakan no hndre ngano si anda kala trai pura kane ubrio un kelalong blay to kabangadon ban ang ifini ga por parlok kadegani kabangadon ban ang ifini ga por kadegani dai tangko ifidan kaman sautho anda ba ukrislamer kadai ga por bun mi perthai anda kini ki ai ke ber abang ipule khalan long jimpa kinja kamdei tamba ukrislamer wan mi perthai kamdei tang ukrislamer kamdei tang ga por jango dai ka bible ke thu sagidar kadai ga por jango blai ru bon the ga jing bitar ka baktrium hang ne perthai phi pule ga jing bitar blai ga kitab jing pau filap lai tiri ki nyo nganong si sen phi pule ga jing bitar jang oblai ha perthai filap lai tiri ki nyo bon sa the kitab pau jing pen pau ge thu ta ka kitab pen pau ke thu ga jing bitar oblai ha ki lai ha ki nyo tiri ki jing pen dat ki nyo tiri ki turoi pat ki nyo tiri ki pliang jang ga jing bitar nga kwa bani fini ko por parlok ndai tang bau mi ukrislam ler kan mau ka jing bitar blai ru ka patrium kan hap ang nia perthai namar ka perthai ka ba iben blai kat ne tingan ngadon ban ong ifini ko por sa chisian ka bangadon ban ong ifini ko por de kene kan mau parlok nga kwa bani fini por ngingi em mentah ka perthai ngingi em mentah ka perthai ka ba ka sarkar ka jing sha kala adon lot iki jing tip chapang jongi baro ki biodata jongi matada kadon ka sarkar kadon sibon ki jing trai kam gi ba fer ka bakala yo kerteng le baro khat
sila ngi shem kum hari jengi ka sarkar kala ari kala don igi kerteng jengi bar khai kadan nambar ngi don ke epic ngi don Aadhaar ngi don pan card ngi don job card ngi don smart card o ki jat pe ki jat ki baki kerteng gi jing trai gi jing ta ka jaga song jaga sa jengi bar ngi don phimla banang go sarkar kam don jing tep ki biodata jengi bar kala don ki ti jangka namar ta kadaw ngakwa bani fini por ka perthai ka telun haga ta karukam kaprathai gatalon na tarukam bahakawai gisi ansar thap aka shalang mat bar ketika mo namar ki biodata ki jingtep bro jang ubrio shimat ka sarkar kala don pa habanga ongkum ta ngako afinum sotho bakala yanga ngano sisen habanga ongkum ta ngako afinum sotho bakala yanga ngakhlem yang hangne banong bau Aadhaar jang krislam le epic jang krislam le upan ka jang krislam le ngakhlem ongkum ta kita baro kide ki jing trai kam jong sarkar ki baka sarkar ka don ki jong ki daw balai ga phale pan card balai ga phale Aadhaar ki don ki jong ki daw bala da file ru kam don e hiru namar ta daw sisen ngam yang hange ban hikai ban shuhikai khlem da sothu e gak tien jong uplei ban shipun shong nongrim ruma rutet e gak tien jong uplei ya kidai ki jing trai kam jong ka sarkar kita reila kumno pat ka bangadon banong da kita ki ai ke bro ki telun da kita ki ai ke bro ki telun shatai saka baka tien jong ublei kala debi thulupa hagani ga khatlai lanong jong ki kitab jing pan pau marta ka dawan season khabangi trai kam ngidon kam Aadhaar ngidon kam pan kan ngidon kam ngihapan ya trai kam ngihapan long kumta kap ngidang imay ni gajing embryo kita bro kidon kam namar ka kidon kam namar ka ni gajing embryo anangale ni gajing embryo kita kim don kam gajing jenga don tangkoy ga bangan pat ak ti jenga kata ga gajing pen im ka jeng oblai marta daw wat shooting rumah wat shooting klabe klam da sotho ya ga tien jeng oblai to kata ka de ga bangadon bot ong menta namar ta daw wat sotho baklai nga nganong beng ta ga tien sisen ki ai ke bro ki telun ban pen poi shagani ga ba ong ka kitab jin pau khalai lanong namar ta daw ngan wan phai biang shatai shaka Thessaloni kalnang gab ar ka khat ka banyo nganong sisen nganon phai biang sai sisen shatai she Thessaloni khnang bangin yo akyam khnang bangin yo e ga jingmot ka ba ka tien jong oblai kong Thessaloni lang ba ar khat banyo kong gumno sisen ka babu kong namar ka ta ga jingbayan ga jingbam nyo hukum kala atrei lupa ko mangalo ang ifimen ne rai tamadon we uba khang menta ta dan wen no fitip ka babu ka kran yano ni uba khang ka kran yaw mensim ba khoi jang oblai nana sisen ka kran yaw mensim ba khoi jang oblai namar ta ka daw ngana fini ga por andala wen yaw mensim khoi jang oblai ka babu ka nos ka bangan sisen anda kumta ka namar ta ka daw ka ngan puli beng ka banyo namar ka ta ga jingmayan ga jingbam nyo hukum kala atrei lupa tamadon we uba khang menta ta dan wen no yo dekat wa pragong anda kumta on pen pau no yo tau bom nyo hukum on la weng on au mensim ko jumle u kenri ano na perthai naka jingtrai ga ba pura jong ong ne perthai na bar kam dei shu ka ya jong menta ta gadang dei ga yaw mensim ko jumle udang trai pura ne perthai hre ka sni jong ka jingrong no on au disgrace wan nang ten similen wan shaw ile ge jong ibrio u mensim ko jumle un kenri ano naka ta ga jingtrai ga ba pura jong unang ne perthai te hang ta ken gabab ko ansapan pau yauta ubam nyaw ko marta ka daw nga sisen balingim don kamban tieng yaki aka baro gimdon kaman shooting kulumar kham da sotho egak ten jam na bar ngingen salai no baro ki kristan gi bishisha gin salai no shua ba krislam ler shua ba kan dei ga ya jong krislam ler shua ba kan dei ga ya jong ga jingbitar jong ublai hang ne prathai ba kan ha marta ka daw nga ka bani fini ga por haga jingkran ga bobot ngan sakran ka jingpen khre ka bakan jablai ka jingpen khre ka bakan jabanang ka jingpen khre ka bakan jaman sim ka ba lapen khre namar jeng kita ki bro ki besakr blai mentahang ne perthai re mata nga kran shwata ni ga jing khre bakan jak so kene ka ba triem hado kata re ken ma wat tiang haba nga kran ni gane namar la da fishakri utrai pidon ha ga jing khre ka bakan jaman sim ba ha ga jing khre ka bakan jaman sim on sarong no yangi ngin sa lena ba utrai ta ga sngi jang ga jing rong no bandala lena mangi na mensim ko jang blai ula kenria tau brio jang ka pop utau khon jang ga jing jot un sambi ba on sawan pau hang ne perthai namar kata ka daw nga ka ba ni fini ka por parlo
hang takin fidan kamar sotu kadan ka jingpen kre ka ba triam hadu kata hang ne pertai ka ba kenjedo ka ba kenja pertai ka ba kenja ksui sendan ka ba pen kre pertai ban bu ya ubriu ba on long blay hang ne pertai nado lang tane Genesis hadu ka kitab jingpen power pen iya kata namar ta kada fiu ko mga ong fimentan kan diat kai ka ba fiu nang ne ka ba fiu ne kumbau setan uyo ban riam deka jingtip yo adam ber kem kani ka jingtip ka bagi imentara kan khanyat ega perthai se ka batriam hado kata kabala penap shrep lupa hagata ka jingpen kre namar ta daw ka bangadon bat ang ifini ka puang kade haganu ka jingpen kre para lap fidan haganu ka jingpen kre fidan lada fimdan ya uji Jesus ka jim jangfi lada fiklam ka labumot fiklam im ka jim kristan ka basisa Parlokan baga perthai gal adan pan kre ga batriam da kata ki breu jang ka perthai le ki bakan tat blai ki ba ibin blai ki bam tra ban kalam mot kila adan lupa hakata ga jimpan ap ka bakrao perthai ga don kan sa khanyat sa ga batriam ka condemnation ka jimpan ram ka batriam palat ka jang blai abaga ni ga tien jang try kan kar hui fi abaga ni ga tien jang try kan kar hui fi Kelaga mot syakri utrade ga don ojang fi baro im ga jim kristan ga basisha bangin dan hata ga jing pen kre ga bakan jablai ga bakan jabanang ga bakan jaman sia ai menta ga kenti menta ga ba menta ga bang akran ka dai ka jing pen kre ga baka perthai ga pen kre to ki bor ki banal nat ki pen kre ka jim kre ga bakan ja perthai ka jim kre bakan ja do ka bakan ja ksu ru ka ju ha ga ju ko por ai bakan ni ka bang akran kan yarap ifi Dar fi snap saga jingkran ka buat ka baar kan sanang sha shu ifi wat ya kani ka maning kong ka snap martala nga kerpat fi what do pan snap ya ka jingkran ka buat adien jaga niru ublay un kur kui fi ka jing duai changa ka dai pa feed non ha ka jing pun kre ka bakan jaman sim feed on ka jing pun kre ka bakan jaman ka jing duai changa na mar jong fi barok ki snap ka dai kata plain kur kui fi ko pa be nga duai de ka do no changa baro ko mga kran try ba ko do changa baro ki ba pe ki ba snap ni ka jing kran changa baro kin hai ti le ka jong jing im shame try ba ka ta ka ba pen kre ang ne por thai ka ba kin ja do ka ba kin ja por thai ka ba kin ja ksoi kanom la ban yo eki try nei ka jing pen kre ka ba kin ja man sem ka jing pen kre ka ba kin ja padang ka ba kin ja ble kan yo eki able changa ba kin leit no ba ngin leit no shua ba ka ta ka ba triem kan khanyat ya ka perthai shakata ka ba jingpen ram ka ba krau ka jam ya kopa ai ba ka ni ka tian kan yar ba le changa ai ba kin sau tho ba dan art li ki jingpen kre ang na perthai menta dan ka jingpen kre ka ba kan jado dan ka jingpen kre ka ba kan jak soi nei don ro ka jingpen kre ka ba kan jablai ka ba kan jabanang ka ba kan jaban sem kopa ba e nga duai ai ba ka ni ka tian kan kar khu kan yarap ni ya barok ki ba snap ni ka jingkran kopa daga kertang uci se nga duai amen